Kumbala batha da umintri rangba kajala keyboard district haga khat khandai trik nailar kila penlong ya ka special drive ban let wing lot ya baro ki wire cable ki bano renjan hai ki post electric hai ki jaka ba kongsan ka sorshla ya ka ni ka sin jam la penlong hai ki benta jong ka office DC kathan IGP ba Raj Bhavan ha ka ba bun ba ki wire cable kilas din renjan ha ka rukam ka ba thurmur ka bakta ya ka jing internet jong ka sar bat ka babu ru ha ka jing mai ka jing shngan jong ki pai ba ya ka ni ka sen jam la pentre kam shibenta ka jing persyang jong ki board district banwan ra ya ka jing kuat bat ka jing internet jong ka sar ka jing shngan jong ki pai ba bat ka jing penyat ha ka rukam ka badai ha ka jaka sar ki board district kila banjur ru ya ka jing don kam jong ki agency ki service provider bat ki cable operator ban penthi kina ba ki day ban pen bet jana ki cable bat ban weng no ki wayar ki bam pendan kam shu ki board district kindang bateng ki bakum ki ki senjam ha ki wai pat ki jaka khnang ban penthi kina ya ka jing khoi jing shngan bat ka jing long renti ha ka leng kanong ba shla